don kam kenang ban pensisya ba fi de kinong tawut jangka mariau jangka mau komot bat kam ta ter ti kenang ba yo ja ba kumdo ngimbiang yak tikot kisla yo gisa weng no ka kateng tawut ke jungi na ka electoral rule ngakarpat ya fi ka por na du kinong ilam snong bat kumju ke di pat ba kikmi kikpa ban pek yak tikot kisla ki jing don kam bat bakam dam banyak trailang bat ki BLO bat kumjuru bat kini ki boot level agent ki bana ka parti DVP le bat ai kateng hangte po office DC kini ki agent ni ki volunteers ki sa persya ya fi saki ye kisam anda ki yo ya ka training ka ka arpna tarik na kamta ka ka eastern west bat kumjuru na kamta ka motor reshan kenapa kini don ki khun ki ti ki jongi ele ki bahi ki basam ki jongi ki basha weng no ya ki kateng ki jongi na electoral rule kamta nga khot nga were fi ki pat ba banyak trailang bat kini ki brio ki ba la thong na ka parti ke jongi bat kumjur ki don ki pat ki volunteers ki la thong na ki pat ki parti te ka ni ka por hacha bangan aila ya Dr. Baskam ai ke jengkren nga chuga ban penitu khamba shu ye i ngalai thu ya Dr. Baskam na du kesnam arja shipo arja khatwei khat ar ka por bangan ang tre hakila patai khobor hakata ka por ka don ka jekhi ka bajur ma jo ka seng KSU bat ki pat ki seng balang bandawa ban petrikam ya ka ILP ya kini ke jalla ke jongi ngeliak kran bat ki parano to khubor ye nongin khot ki beriu ki batip bat ki basngau thu bahasa phang ka ILP bat kalami ke keteng jang Dr. Baskam agata ka por idang long komunikasi yang tai po Sinat College namar kila ong kini ki batip bahasa phang ka ILP Dr. Baskam idi beriu bala wat benya bah syafang kini ka ILP kumno petrikam ya ka Kiai kejeng bentoy menginyo larangi pentrikam ya ke ILP. Nama Dr. Baskam tentang ba itib bahaca ke ILP yali ban ai kejeng keren do ki babon ki benta jong kari India. Haki seminar, haki workshop bat depi pat ki Lempung. Tentang ke ILP itib baharu sepang ke kot ke kia. Nai sepang ke sains pertai lele nai keren su idong noi kai jong ke political science ke membuat ke bedai ba ke JM gejungi ki beriukum ka sensyar ke kharalani ke politics. Ini beri berpulih benia bah sepang kecing hiar jeng kepulih ke putih sepang kecing ketak jeng kepat ba jeng bambiang ke kot ke kiak berkiwai pepat ke subjek yang beri ubah smart ban pulih kemtang idon ya ukur tong ubah komuni isong isa ante po nong temai idon laingot ki kun bat kumjuru i mises sandi ilok jeng ideng nong kai school kemta itip bah sepang kita kiai baro ngidon ya ukur tong ubah komuni Unong hikai college, hikai university, ubri ubo sempang, kumta habai keren hangani kaporu Dr. Baskam, in krendu kumunong hikai keju kapor, in krendu keju kapor kumta ubri, ubala seng, ubala ya don bentah hakabaseng ya ka parti BVP. Ngilong ki badan bok hangani kapor ba inwana preng jongi hangani kapor ka singi ke babenta kumta nga khot sa sisian ni kipat ba. Ki badan haki dukan haki semyo, ki badan haki station. Man pensnow man snap ya gejing keren gejing pensyan ya kalian gejong i kenapa kalau gejing bento ay nakamta jing ilang baro bahan dali pai sik jing kisam dali pai sik snong kitau gejong i mengipat ke badan kanai kapor kinong kersan kinong tay juga BBP in pensyan lam ya kiwei kibam sumlala bandon dali kibam sumlala banwan bat ni hapreng jong i kanai kapor tay kanai kapor karpat ya Dr. Baskam ban ya gejing keren gejong i ban ngalai ini meneruk kibabud dia peniang ya kerendang mo ja sa uwei bang yim yoi dengan alat Dr. Baskam ban yatu manu tau uwei bang simla banwan bat kai kadau ba im simla banwan kublai sibon ba powel soklet bolong u MDC bat kumjuru u EM hangtai ha Kasil Satan Justice Council bat kumjuru bolong u songkror jongani ke jelang hane ke jarmet tingai kublai kerpang yepi tiga jingai kublai ke jongaru kalong iba kraspa rindathiang ubalong uturash nong na sane but I balong ru way na kirangba balong urishat jong the voice of the people party asababan ai kublai ru yai kong markors im I belong I nong tre jong the voice of the people party hang ni hamal Raishan constituency na tangai kublai yakiwi ki nongit kam Joga Voice of the People Party hang ni ha East and West Khas Hills District kibla yo ban don ringkat ban ngi hiliga jarmit
bat kumjuru ya ki ni samla ki bawan nang te na shalong ya ban yo ban penskan ya ga ni ke jelang ha ni ke janmit te khuble shibo ni ke jigdor ka ka jongpi ka sababan ai khuble khamtam mi phi ki nong shek shnong jogani ka dong ka than jogani ka shnong maryao ya ka ba philayo ban palai ya ka por koridor ka jongpi ya ka ban don na ka ni ka jaka ya ka ban sngap ya ka ei ka ba na ka liang jo ka voice of the people party nila yo ban pensai ba na ka liang ka jonga kum uwei na kinong seng jong ka party baru kum ukartong uba ka party kala ibit ya ban pindi yang kum uta ukartong jong ka voice of the people party ha ka ni ka ba election ngadon ya ka ban pensai ya ka nong rim jong ka voice of the people party but nga ai kubleiru ya gitu kibadon ha kidukan kibas sngap ya ka ni ka jing pensai ka jongi lingba ka ni ka kor pensawa but nga kerpar uyepi ya ka ban pin pelat ya ka por bokodor ka jongpi ya ka ban sngap ya ka ei ka ba ngingi don ban pensai ha ka ni ka janme tiso komen sibone ban wan ha ni ka shnong ka bait ka jongpi ya ka ba kini kinong kren kiba kren haswa jonga kaya yo ban kren ban ai kublei ya ka ni ka constituency mauthat raisan ya ka jingkershan ka baratba ka papiai ya ka voice of the people party nadu snem arajar arpusa hausnem arajar arpusa hagapor bele election I Dr. Ricky Ejasingkon kum ukartong cho ka voice of the people party nagaliang jong pi ki paiba cho ka mauthat raisan constituency pila ai ka jingkershan ka papura ya ka bangilayo hadu nyau posa persen kinong thebut kidei ki bakarsan ya ka voice of the people party but ka jing of vote ka jongi ha ka percentage ya dei ka ba hetam hangni hathan wes khasil ki baro ka we dei bi yo nang ne na mau tharasan constituency ka jopi kublai shibo ne ka jingkarsan ka jopi but kumjuru pleyo ban pinlong MDC ya iba powel soklet o balong u candidate trong ka party mention snem badminton layo belong executive member hang te khas hills autonomous district council hublei shibun ya ka jingkershan ka jingkershan ka jongpi kalong ka bokodor shibune ya ka ban pin urlong ya ka ta ka nongrim ya kita gijingi jingai trong ka voice of the people party namar ka voice of the people party ka don ka jingi jingai kata ka jingi jingai kalong ban penimpat ban pinbapat ban pinkaladur ya gani ke jela ka jogi ya ka ba kinongkren sakmat kila yo ban kren baga jela ka jogi kumnu ka ngam ha ka rukam sensar ka khadar ha ka yo ka kot but ha giwe ki benta tidi ka liang jo voice of the people party ni don ya gani ka thong yak ban wanra ya ka jingkala ban wanra ya ka jingpin gentiu ya ka imlang ka salang jongi ya ka kom sensar ha kan ka jala ka jongi na ka benta ka jingmentoi jopi paiba ni na ka liang jongi no yalam jo ka voice of the people party ni mi shakmat ban seng ya ka voice of the people party na ka benta ban ai ka jing shakri phi paiba henry ladama phi paiba phimshim la ai ka jing karshan na ka liang jongi kom kinong yalam nginom la male ay ruem ngaken mahapor pengiseng yang voice of the people party idon tang hapo kumba ar phongot ei ginong yalam kiban seng yang party henry daga jingkersan ke jongpi ka voice of the people party kalalong klan hadu karni ke jingkersan ke jongpi kumba iba powel ila yo pan kren kalong ba pila kletno ya kata ka jingmentoi simet naga benta ke jingmentoi jong ke imlang kasalang kani kalong ke burom yapi upai ba but nagaliangan to voice of the people party kumba kini ki MDC kular shepi bakinom set bakinom eno ay ka party nagaliang to voice of the people party ni wanru yakaban ay ta ka jingkular shepi yakaban nginom set kalam ya upai ba jonga ni ka bri nyutrap but jonga jela hi jongi baro kawi ni nagaliangan to voice of the people party nyoy I yakata kam sensara khada pagadei ka jingket kle bagadei kita ka lar ka kabu
ban ai ga jing shakri shaki pai ba ngim yo I ya ga politics ban ngim khen ya ga politics baga long ata kalat ya ga ban pin kyu spa ya la de ya ga ban pin he business ya la de hinringi wan ya ga ban ai de jing shakri ya ban ai de service ke jongi na ga ban pin gen tiu ya ka im lang ka salang na ka benta ka jing bentoi chong upai ba hoi ha ji ya le di jo voice of the people party min shwa hausrem arajar arpulai ha por bangele ye ka MLA election ki don ki bala kren na ki wei pat ki political party ki ba ong kumni ong ye gitu ki ba kwa bangele election klem pisa bakin kletno namar kalong tang kajing pendut kai yang apor ke jongki kito ki badon ha kini ki political party ki bahe ki bra yo ban sensar ke jala ke jongi ki da kren sarong ban ki kren ko ba ki bele election ke bathau yang voice of the people party ba kanyale election klem penan kam ye ke pisa ha apor election ke dei tang kajing pendut yang apor ke jongki henry upai ba lai ke jubab hausnem arjar arpusa arpulai hagaban kiwei kita kinong wat benya kinong wat ya kata karu komile election kiong bahatu Muslim arjar arpulai haga MLA election ka VPP kan job iwei seat lene kala banam job wat kawe ga seat tu henry upai ba joge jala ula ay ke juba bar ngila yo south seat bar ngila rem salit hangtai hamalim constituency haga MP election kata ka jing ong jugi briu bangin nomla benile election claim pisa henry upai ba la aga jubab ka basai kadar barka jubab kalong bangina job na life afterly ki constituency nagi life henry ki constituency ki beran hagane kari ubri neutra but ngila job kanyo seat haga MDC election hang ne khasils but ngila yo ban thau yaga executive committee but hang the agenda hills ru haga jingi siapa ba ngila dei ban job khambun ban ya ka bingin job tang prasit and they don ki daw ki bangingi kum na ka party ngila dep ban pek ngila dep ban yo I but ngila dep ban bishar but kini kim dei na ka daw bagi pai ba kim bon ni ka voice of the people party and they dei na ka jing sha le jubor da ka ba penting pen smith but pen thami yu pai ba ki bun kiliang ngila yo tang prasit henrai wat ka taru anoi phi ngila long ka ka party ka baklan hangte hajan de hills but ni khmi lenti but nim don jinga ratin pausnam arajar arpufra ya ka bangine le ek MLA election nang thin hajan de hills ru nin la ban le bha shibun kum bangila job ya ka MP election hausnam arajar arpusal nang the te pai ba happy pe ya ka voice of the people party ki bun ke bakin tho ki yong ba kene ga dei ka party jong ki nong hala surok kiba mi saki yogi hat kiba mi saki lenti gesengkin ya kaban hala hoi pai ba nganong epi kadai kaban ngi mi sakmat ya kaban yatho epi pai ba ya kaban ai ka jing hikai epi pai ba ya kaban ai ka jing pensa epi pai ba but haba ngi mi sakmat phira yo e ka jing pensai shibon chapang ka sensara khara haga ne jala ka jongi but ngi snow sorong ya kata ka jingmi ke jongi bangida ai ga burom se pi pai ba ya ka ba pilajit ya ka ban kersan ya ka voice of the people party gitu ki barang ken tho ai ga nang ken tho ngi ki batroi ka kam ngi nang trei ka kam na ka ban ta ka jingmen toi chong phi upai ba ya ka voice of the people party la seng nong ren hagi altali ki rishat ki baklan ma berkita ki rishat kilong ka bening kong ya ka bangin wanra ita ka sensar ka khadar ka bakhoi ka ba ki nong mikmat ki minister ki ba don ha ka bor kentrei na ka benta upai ba ki ba light na ka bamsap bampong ki ba light na ka banshet kala yau pai ba kata ka dei ka thong jo voice of the people party but nang man yo ya kum kata ka sensar ka khada na kaliang jo voice of the people party ngila tip shai bangi haban ya da ka ne galinti berkata galinti galong ba yen ya daga clean politics ya ka bangin one chipi shu pai ba ya ka bangin nam pen thami yo pi pai ba ya ka bangin nam kenya pi ba philong tang kum kita ki jing thao
Kiwala ban thit da kapisa hagapor election ngi wan sepi paiba ya ban pan ya jingkersan jopi ya ba pin a ya jingkersan ka benta ka jing tmu cho voice of the people party data ka jingkersan jopi halo ka nongrim chonga jingtit breu chonga jingtit blai bat ka nongrim chonga jingit kle naga benta omtang ya ka jingem simet henai naga benta ki khur ki ti naga benta ki parasnong parathau bat naga benta ki parado parasnam ke jingjit economic mat kamdai e ta naga benta kamenta henai ke jingjit economic mat lu no epi ka dei naga benta ka lawe naga benta ka sansnam ka shipholsnam bat ka arphosnam bagi lifehosnam terter haba bakla ke jingjit economic mat no epi ki pateng ki ban 100 jungi ken mat ya ke jing e bagian mat ya ke jing kerdo na tara pai ba ya ke pengile menta ni hap ban bisar ni hap ban pensong nia ni hap la pen perkat ba ke ban ja ya ke shipos nem ka khatsan nem nang ni syakmat na tara ngi na kalian cho voice of the people party iwan ya ka ban penso sipi iwan ya ka ban ai kata ke jing pensa sipi pai ba habai iwan ban yele election claim pisa ni terang ya ka bangin yo sisa ya kita ginong mikmat ki bentroy na kabentao paiba namar haba ni pelut ya ka pisah ka por election ladangi haban thiet ya ka bot ka jongpi nganong ipi paiba ni ngenom la bentroy na kabenta ka jongpi kini ba pelut ya ka pisah ka jongki ya ka por election ngane thu ipi paiba kimdei ba ki pelut na ka tingka ka pla ka jongki wat la ki pelut makana na ka pla tingka ka jongki simet kida thau ya ka beken yo bunsa onda kla poi hangabor ya ka bakin wanra ya ka ta kom sensar ka ban pinmento yeki om ban pinmento ya phi upai ba henry ke ma shu kolong ba kitu ba pindan kam ya ka pisah ka por election la bei tingka yeki daki waipat berkini ba baiting kaya ki kimdei tang ki briu na kani ka jala ka jongi henry ki de ki briu ki bana sa bar ka jala ka jongi barnak da pai ba phiu i ha ba phi pet yer kom trekam jong ki sarkar ki pladon na kani ka jala ka jongi i komba kamdei ka sarkar jong upai ba jong ki jala ka jongi i komba kira dei ki sarkar ki balatrei na ka benta kita ki briu ki bawan nabar kita ki briu ki company ki bawan ban kwa ban kurup ya ka spa ka phau jong ka ni ka jala ka jongi bar ki train na ka benta ki tu ki pakarsan pisay ki hagapor election habi pit iki emily joko voice of the people party bar ki emily jong ki wei pat ki party phinlap sha ya ka jinge phe ngana ya phi ka wei ka nuksa kaba evaporate sama bright starwell mar banyang ubulong MLA joko voice of the people party nang tay na maulay habadan kata jing tre thormur ya ka surap dagi company namar ba evaporate i job daga jingkersan jong pai ba bari la lecho pai ba ta ka jingkular ya ka ban tre na ka bentau pai ba habadan ke jing tre thormur ya ka surap ile kumno ile pen pe ile pen complain sa sarkar India khnang ba yak ta surok dei ben siang ha but utau ubriu ke company wa pentre yak ta surok kim ben se ban ha pentre biang namar balai namar bangilo yo MLA o bala train na kabentau pai ba namar bangilo jit halor kanong rem jonga ching tipriu tiplay but akawai kalian dan ki MLA hawala yo iga jingu jo nagi pai ba nong jo sinang baka surok kamlong kababha patang sudap siang pit ya ka surok lala ban pit kalalaj henai don ki emali ki ba mi syakpat ya ka ban yada ya ka company ki ba yada ya u kontraktor u basyang ya tak surok namar balai namar ki hap ban yada ya gitu ki ba kelayo ya ka jing bentoy hagabakot manungo donong mapi pai ba
Namari ka surak latay na ka pisa jong paiba latmu nakabenta ka jimentoy jong paiba henlay habang iyo yaki Emily habang iyo yaki nong mikmat kibom tray nakabenta paiba ki tray penban nakabenta ka jimentoy jong gi katu ka ni ka persya ya kata ka hok jong upaiba habi pe yang ni jala ka jongi omdan batray nakabenta ka jimang dingsta nga pet bahai gani ho iba poweli la ong ba ngala thok ngalatar ka bedai berkapuli ka puthi habang apet ya kapuli ka puthi ha ka jala ka jong ka jing hiar arsut jong ka puli ka puthi ha ka ni ka jala ka jong ngan ong ipi paiba kalas dang ba na hap ti kana nadu gisnam arajar lai shaneng namar baba balai namar nadu gisnam arajar lai ngim yo shu ya kita ki emele ngim yo shu itaki nong mikmat kiban perkhat nakabentam kalawai jongki khon ki kti ki jogi kiban perkhat nakabentam kalawai jongka imlang ka salang ka jogi nakabenta ka jingkiu jongka jala ka jogi ngela yo yang babon kinong mikmat ki balej ban penlong business ya kakam sensyar khadar ki ba penlong business ya kakam sensyar khadar nganong ipi pai ba kinong don ya kata ka jing sutanat ya ka bantray na ka banta ka jinang ting start jong pai ba nam ta ka jinang ting start jogi khon gi kti gi jongi lara ngi kum gi pai ba ngi i gi khon gi kti gi jongi lara ngi gi pai ba ngi kwa ba gi ta gi khon gi kti gi jongi ken yo i ka jinang ka ting start berka lawi gi jongki kan nong ka ba pernai kanong i pi pai ba ni haban perkhat ya ki ba kum kinu ki emily ya ba kum kinu ki party ngi ji badwan hakabor kasyong hakakti ke jongi hoi ni hap ban keno eki economic khat ke jongi henry hakabakut kabor kasyong hakakti ke jongi ya ka bangin rai ya kum kinu ki rang mikmat ya kum kanu ka party kaban sensar nakabanta ki khon ki kti ki jongi nadara pai ba ngingiwan ya kaban wan shepi ya kaban hikai epi ya kaban yatho epi ya ka jingkor do choka jagat ka choka ta ka jingjit economic mat daga ba pinan kam ya ka ta ka jingmot jing perkhat ka jongi daga ba ngi pinan kam ya ka ta ka jing snow kit kli nakabenta ka lawi choka imlang ka salang ka jongi ya ka bangin jit economic mat kiban ai ka jing ka sekri nakabenta ka imlang ka salang om ya ka ban let ang tay ya ka ban pinlong business nganong ipi kam don kono ka ba khamsni wa ka imlang ka salang ban ya ka ba pinlong business yaga kam sensar kakhada hoi isukumen shibone bahangtai Hakasils Autonomous District Council kabai jong iba powel kala shim yagarai ya kabak kinom I license ya katu ka bling it katu ka company ka wan nabar kabakwa banle business ka ni ka jala ka jongi balada katu ka bling it kayo banle business ka ni ka jala ka jongi kumba 1,000 tam kinong siyang dukan kiba im ja kiba kershan ki khon ki kti ki jongki kiba kershan school ki khon ki kti ki jongki lingba ka kam khai ki jongki nag ki dukan ke beret kindu no kin yap ja nagi jingwan jongki company ke banaba nganong ipi ka ni ka jingle jong ka voice of the people party ka jingle jong ka executive committee ke baran hangtai Khasils Autonomous District Council lai kila yoro war ki bri ke bana bar jong ka jalna kilong ba kani ka jingle jong ka Khasils Autonomous District Council kalong ka ba day ya ka ba kinyada ya gitrairi try muluk ya ka ba kinam di ya ka takalat ban yo kamay kitrairi try muluk kiaro nek nganong ipipay ba lada day badon da ka waypat ka political party kabadan hangtay ha executive ni ha Khasils Autonomous District Council no ipi ngimtip ka igabanjia na markinig ba pelut ya ka pisa ka por election onda gila poy yang tay ha at GHDC kinpet kliaw utang kumnu banyo ban kli ya ka tu ka bay pelut ka jongki henday kini kinong mikmat na ka voice of the people party kino ban sim ya ka sin jam ka ba kanong ipi kalong na marba kim sim sha thi hangno ru henday ki pendep hok ya ta kam na ka benta upay ba kawai ka sin jam ka ba kini ki MDC ki jongi ke bro pin urlong ya ta ka jing shakri na ka benta ki pai ba ni ngala ban ai nuk sa ni ka long ba
Kleshim ya karai. Bagini ki shrong ki badon ki jakarai. Kinom la shu bandi. Shang ki briu shimet. Haki jaka ki bahe. Kenang bay ya katu ka jakarai on yo ban pinon kam nakabenta kinong shok shnong jong ka shnong ya ka bakin yo ban pinon kam nang ni shakmat namar lada shudino ya ki jakarai. Manu pajenjar kenjenjar ki khun ki ti nganong yepi. Kenjenjar kalawai jong kita ki badon ha ka shnong hi. Keniru ke executive committee kalale ya ka beraye. Natara pai ba lingba ka jingkar shan ka jongpi ya ka ne ka clean politics jong voice of the people party. Ya yo ban pinmi ki MDC ke ban shim ya takarai hangtai ha Khasias Autonomous District Council bat le shim ya kirai ka bayadai na ka benta ban yada ya ka imlang ka salang ban yada ya ki nong shnong ki jongi. Anong yepi ngadon si sa ka jing artin ka bakra lada day ba don hangtay ha KCDC ki ba don nakabor ki ba na kit ki ling ba kabor jo pisa ken let hangtay ya kaban kli ya kaspa kapho gi jongki ti pai ba ken ni jingkar shan jong pi kan ti ya jong voice of the people party ya pan ya jingkar shan ga jong pi ke ba phinyai pateng nang ne sakmat namar khamtam e omtang ha ka MP by election Henry kendai nakabenta usnam arjar arhufra ngiron kam ya kaban wanra ita kasen syara khada kaban turai nakabenta jongpi upai ba baleng anong ipi ki pai ba jong jala ga jongi ki hapan mat ki jing e haga kot ka khya namar haga ni jala ga jongi ni yo i ba ki pai ba ki mat ki jing e namar ba ka jing bom biang ka sumar ka sukher ka PC ki CC but ki civil hospital ki jongi ki bodan hagan ki jala ki jongi manu ba khamat ki jing e dei upai ba dei ki baduk baladon ki jing ong ba ki ba shakta tam naga kam bam sap dei ki baduk tam ki barius pa ano epi kinom shakta than naga bam sap hene ki jing shakta jong ki baduk naga kam bam sap kalong kabakraw sibune nagtara pai ba banyale persya ya kani ka jimbam sap banya le ini katma persya e ka bamsap kadai ka kamram jongi kibami ne ki long ying long sen ki baduk ki long ying ki long sen ki baret ki baria ki ban hapan mi sakmat ya ka bangin pinti kana ba kibami sakmat banong kum kinong mikmat kintrei nakabenta ka jongi om bakin train na kabenta jonglo re jonglo na da pai ba ye khot ye we re phi yak ban ai ka jingkar shan ka jong phi ya ka ta jing thrang jong a voice of the people party ban wanra ya ka ta rukom sumar ya ka ta jingkot ka jingkhya che phi pai ba haba yo ban thai ka sarkar how din usnem arajar arhupra i khot ye we re phi yak ban ai ka jingkar shan nakabenta ban ai ka jing nang ka start yaki khon ki jong phi nakabentan kalawai jong ka jai ben ri pai ba ka wei pe de ka nong rim joka voice of the people party kalong mangin ya da ya ki trai ri trai muluk ya ka ba ki trai ri trai muluk kin yo ban long trai haga khindau ka siap ki trai ri trai muluk kin yo ban long kita ki briu ki badon ya ka bor ya ka ban control lena ban sunchar ya ka jala ka jongi ya ka bang nginom turai ya ka bang nginom syapan control hagi breu ki banaba but kini ki try muluk ki dei ban yo ningkong ya ka jing mentoi na ka no policy try kam chong ka sarkar ka taka ka thong chong a voice of the people party habi pe banagani dan ki company ki banabar ki bawan ban penjot ika mariang jongi nang ini ka sarkar kam sim lote lakam mi kata namar kim don ya ta thong ya ka ban pinture kam ya ki policy na ka benta ka jing mentoi jong utrai ri trai muluk ye ipen ban ko malakran ni ba cross bagiat benda ya ka on wat ya ka keteng lu kim patet ya ka dur khmat lu kim henry philapen job but haba philapen job igi kertong jong voice of the people party ngala yo ban pen urlong ya kata ka jing thang jong voice of the people party na dara pai ba ya ka jing kersang ka jong pi
Wat nompat arzatin, yaga Voice of the People Party. Kila don minta, Shibon kecing Pentami heu paiba. Namar kila Shakti palat yaga Voice of the People Party. Namar ladau ke Voice of the People Party kan yo ban bat ya ulakam sensar house nam aja paiba. Kini kepada nak bor mentan, kita shifting thot bayo kato ka business ka jongki, kato ka jing sim ka bu jongki yo pai ba kan kut kan dam no, natara pai ba kiale kat la kat yai, ba ka ni ka jing thang, ka ni ka jing thmu, jong a Voice of the People Party, gam day ban urlong. Natara ki penthabi pi pai ba, mental ni kita ka jing pensoi shu pai ba. Baga Voice of the People Party, kadai kita ka party, kaba persa ya kibalong niam khasi kami kita ka jingkran. Henai nganoi pi pai ba nakaliang joka Voice of the People Party nyem don ya ka no ya no ben persa. Ngingi turai nakabenta ka ba emlang ka salang. Ni turai nakabenta ka jingmen toy jong pai ba. Ni turai nakaban ben wanra ya ta ka sensar ka khadar ka ba khoi. Bat ka thong ma jongi galong bang nyen ye let ma per ya ka bam sap Henry kin kala ya kata kan cingtre kam jo Voice of the People Party o bing persya ya kita ki balong niam khasi ki balong niam tenrai nang ta susu menna kini ka ba one man one ra to amendment jo kalan ak nei ba puwel ke pinmi eta ka cing penthami so pai ba baga Voice of the People Party kakwa ban sim juborno yaga bor jong kidor basnong Henry kumbai iba adan melabasai moi ilayo ban batai sipi pai ba baha kari khasi jentia ke jongi kabor ka basisha kamdei house im kabor ka basisha kamdei hagirang basnong kabor basisha ka dei ban syong ha ki pai ba nong song snong bat ki pai ba ki badon ha ka it ka hima kata ka dei ka bor ka basisha ba wat ki sarkar phareng ha ba ki wan min shwa se ne ki yong ba kim pat ju i ya kum ni ka sensar ka ba pai ba uda don bor sisa upai ba uda don sisa ta ka ikhtiar ka jong nakaliang jo ka Voice of the People Party ha ba ni wan ra ya ka ni ka lan ak hang te ya khas hills autonomous Council haga jing sisa ni wanra ya gaben pin khan bor yau pai ba ubalong utrai jong kam ya ba ki dorbasong ki haban song ki pai ba ki haban song ya gaben simye no no rai ya gaben ya dei bat kani ke jing ya dei ya thiet ke jing ai ya ki jaka kata ka dei kanong rim jong Voice of the People Party ni kwa ban ai bor so so yo pai ba nama dei upai ba ubadei utrai chung kam bat ibadei sisa kita badei banyo ya gabor harukom sensar pai ba nadala pai ba kadon ke jing persang ban penthame ru banong ba iba ardan ilale ayu isyola hasurok heneng anong yepi ke ka ba iba ardan ilawan ra ya jingkala ka chela ka jong ingalong ba lingba jong jing don jong Voice of the People Party kini ki badon hakabor pabenta kimban si bantrai sitom kakadei ke contribution dan ke jingno senyang jong Voice of the People Party nganong ipi pai ba lada omdon ka Voice of the People Party tip ke e ke banja ya gani gari khasi jaitia ke jongi menakani ketika jing kwa ban bo benda jong sarkar ka jongi yau thiu lumpong deng hado Indra Posnam Lada Kamdei Bagami ka Voice of the People Party ban ay ka jingkershan ya Green Tech Foundation nganong ipi ka sarkar kalaya sekmat ya ban ay tu ka kindaw ko siap sakini ki company ki banabar ki bedon ya ka jingya dei pat ka sarkar Henry da ka jingdon jo ka Voice of the People Party ka bala benbana ban ya ki pai ba ka sarkar ka hab ban ken randin ya kata ka jingtmu ko jongka Wei Deputy Chief Minister Wong ba onom thia syo anong ipi long namar balay namar unating palat ya ka Voice of the People Party ngano ipi pai ba kalong ka ba bakla sibone
ya kaban yenujori ba adan bat ukonrat sama hoi gidan ba persang man pen yenujor ulale ayu Henry ke ege mengakwa ban yetu ipi galong ba ibaan ilong tang UMLE uba ka scheme ka jong igalong tang arklor san pholak ha ka sistem u chief minister uyo ban bat ya ka budget chong ka jalang ba poi de ki pau hajar klor natadaw habudon na ka sarkar urala ban wanra ya ta ka jing ai pisa siya upai ba Henry ka rukam ai pisa nganong ipi pai ba ngalai ipet ba kamdei na kabanta ka jing bentoy jong pai ba kalong penban ya kaban yarap ben kersan ya gitu gibaran jedai pat ka sarkar ngano ipi lada nakaliang joko Voice of the People Party ngidon hakabor ngasti kenaru bangin la ban wanra shibun kita ki jing bentoy na kamtaw pai ba lingba kan ka pisa jong pi pai ba kabadon hakan ka jala ka jongi balay ngong ipi pai ba kan ka pisa kamdei ka pisa jong UMLE kamdei ka pisa jong minister kamdei ka pisa jong chief minister kadai ka pisa jong pai ba ya ka ba pihi pilano senyang syaka plating ka jong ka sarkar haba pithet jing thet kaning akwa ya pi pai ba pipin snutrai ya ka tingka ka bawan na ka sarkar haba pithet jing thet hayo wahat haba pithet jing thet wat kidawai kidashin ken mau ya tan ba pi sew khajana syaka sarkar omdei ba sarkar ka thau pisahi henrei ka lum na ka pla ka tingka ka jong pi haba pithet petrol ki kali ki jong pi sew khajana syaka sarkar wat haba pi tiap pang hagi hospital pi sew khajana syaka sarkar nganong pi pai ba kani ka de pisa ka jong pi hindi ka e ka pangakwa ban ong kolong ba haba ni nakaliang joko Voice of the People Party ngin yo ban bat eu lakam sencha jong sarkar kani ka jela ka jongi ngin pinti kana ba kata ka pisa ka jong pi pai ba kanom set ai kanom poi bakla shanuri shanu henry kadai ban poi na ka benta ka jing mentoy jong pi upai ba bengi pe ki kot kubor habang yo i ki jing le jong ni ka sarkar hoi ki ong yang i bangi ken tho henry nganong ye pi kadai ka kamram ka jongi ya ka tho ye pi upai ba ya ka jing le sarkar ladang ngingem ya tho ye pi ya ka jing le jo ka sarkar nganong ye pi pai ba ngingem sem la le ya la ka benta ka ba ngi dei bende habai pe yang tei ka jing tei hang tei ya IGP badan tang di iskum berkat tu ka ni ki jing pen biang pen bit hang tu kena pi pe ki jing tei ibarat henry ki jing pelut jo ka sarkar ka long hadu arbu pralak anong ye pi baro kibayo iya tu ka jing tei kimla ban mudur bakum no tang ini jing tei indot hadu arbu pralak nadra pai ba kadon ke jing pelut put ika pisa jong pai ba ke CAG report na kawai ke por sa kawai ke por kia tho bakum no ka sarkar jala hang ni jala jongi ki penlut put ya ka pisa pai ba habong pisa jong pai ba kabut ka pisa ka basiu mapi bat manga sya ka plating ka jong ka sarkar ni kum ki pai ba ngi don ya ta ka hok bandawa baka sarkar kadai ben pentrikam yang gitu gitingka yang gitu kipisa badon ka sarkar na kabenta ka jing mentoy jongi pai ba om na kabenta banya bam klop manure manu kumakren iba radio kini kebadan hakabor ki kli yang Voice of the People Party kat no kilometer ngira sna surok nganong yi pai ba haba pi pet yer kom sna surok han ka jela ka jongi kisurok kiba tang silyur kila jotno kidon kisurok kiba de prepare ritan kibra kila jotno ngikum ki pai ba ngidon ka hok ban kelina ka sarkar bakumno pisnai yakum kini surok hoi ba brai lekran yang balada kidon kidi kibri ba keli ba bo jingli ya ka Voice of the People Party kat no teli kisurok ngilasna nganong ye pai ba nakaliang joko Voice of the People Party enla kamsna shibun kisurok katkum gani ka pisa ka papelut ladang ipentrai kam hok cisa nagabentaj kajing mentoy chong pai ba habang idon kajing trai hok haba troi ka surok kasurok kanlong ka bane
But habane ka surok kalong ka jingman to ipi pai ba namar ka tu ka pisa on yo ban peran kampat nakabenta kiwe kibenta. But habashna ya ka no ka jingtai. Devan shna nakabenta ka jingman toy jong pai ba om ya ka ban shna tang ban ya thao ban ya shna pisa nakatu ka project. Ngano ipi nga po ya ka way constituency. Utaw ministro pala ko pala sarong ya ka ban thao ya ka surok constituency ka jong. Henry ha bang apoy ngay iya ta ka surok pala shna fulin. Haba ka sekali ka don tang kindiat bat haga jingpet ka jong ngano ipi pai ba. Kum kinong sinong jong ka jalang ito siya. Ba haga tu ka jaka omdan kamban shna fulin kalong tang ka jing pedut put ya ka pita ka jong pai ba. Ha jaka ban shna ki tu fulin tu ka jaka boblan kam. Ngala yo ban shna ya ka surok segi way pat ki jaka ki bompat boy surok nakabenta ka jing mentoy jong pai ba. Natara pai ba nakaliang jong voice of the party. Iyong mangiwan nakabor ngin pendik tikna baga pisa jong pai ba ngin na pinon kam nakabenta ka jing mentoy jong pai ba. Pai ba ni khot ni aware pi. Yak ban pin a ya ka jing kersan jong pi. Hagane ka MP by election. Kane ka jing kersan jong pi ka MP by election kalong bakor dor sibone namar kane kalong kum ka khubor ya gitu gibak persya ya ka voice of the people party men pi bagi pai ba kiskem ha ka jingalam jong ka voice of the people party lara ki pai ba kino kim ai ya ka jingkersan ya ka voice of the people party ganong yapi kalong kum ba ai men sim ginig ba persya ya ka ta ka sen ka khadar ka bakhoy ya ka ba kinang yo ya ka men sim ga jong ki nakabenta usarajar aro kani ka by election minta kamdai katang kata ka by election nakabenta banyale ben pha yo candidate ben pha yo nomik pat sathe sa Delhi Henry kadegi election kaban yalam nakabenta usnem arajar arufra nadara pai ba ngiron kam ya ka jingkersan ga jongpi ya ka ban ngin pentikna ba house nem arajar arufra lengba ka jingkersan ga jongpi au news nem arajar apunriu hagani ke MP by election ngin yo ban job ya gani ke election MLA bat bangin yo ban thao ya ka sarkar ngingim don ke jingar tatin ngek scam ye pi pai ba pidon ka ta jing sania ka jong pi ya ka voice of the people party kumbang ngiru ngim sem la set kala ya pi pai ba ngim pat set kala yu pi pai ba na do pengiseng ya ka voice of the people party ya usna ba jara ko we ngim pat set kala yu pai ba hadin ba pi pen mi sangut ki MLA hang tai ha legislative assembly ngimpat set kala yu pai ba habang na jit ya UMP uban mi sethi sa Lok Sabha ngimpat set kala yu pai ba hadin bangila job ya ke MDC election kumtaru pai ba nga khot ya we repi ma phinnang pen scam shu ya ka jingkersan ga jongpi ya ka voice of the people party nakabenta ka ni ka MP by election but kamtam nakabenta ka election arjara kupra nang ni na mau that raisan ngin pentikna baga voice of the people party kan yo ban pha ya ulane ka MLA ka ban lek lane uban lek hang te ha legislative assembly kata ka dikat hong ka jongi bat ngamdon ka jingaratin ya ka jingkersan ka joki nang ni na mau that raisan constituency hoya kini kiski ngan si pensai kindiat ngalodon ka jing penmi kubor ka don ka jing kren wat hamau kerwat ru wayu kertong jong away ka party ulong baga voice of the people party ka haban kelyang candidate namar ba ngangam yo NUC nang tay nanihu nga try PE menen ru kadang mi ikot i kubor dai heneng ngano ipi pai ba wat namar ratin wat dam snow kuslai kanihu kamdon ya kata kala banong ba nginam ai NUC kinhaban ai namar ka an ka rule jo kanihu ka krensai ba kinohi kai kiba troy yang te yanihu kidon yang taga hok bat kila ban yale igi election sa lakalong MDC lane banong MLA lane banong MP hendak isuran kam tangi ke NUC bat mentangi nang ya up ya kata ka jakara jo kanihu lanu kan ai ya ka NUC nadra pai ba wat ki ke jingmut jing pakhat jing pi banong ba tip ke VVP ka happen kelyang kertong kanom don kum katangan wi pi pai ba
bergai ke pengakuan pensyai dari pis pai ba hak bidai berkani ke MP le kidon shibun kimat ki bangilabo hak manifesto kata kelong men penruin kasih ha kernet ke bapra ben wan ye kren se Delhi ben let ye kren se Delhi na ka benta ka jing pentri kam ye ka ILP he ka jela ka jongi ben bot din ye kini ki office trikam jong ka sarkar India kepada nak ka jela ka jongi ya ka begin troi na ka benta ka jing mentoi ka jing bit jing biang jongi nok snong jong ka jela ka jongi ben bot din ya ka jing jong ki pai ba ki jongi ki bedon kaput la ka long hang the ha kaput bat ka Bangladesh dan ni ka kaput bat ka Assam kata ka di ka thong ka jongi hoi i doctor ki la le la ka jong bentai la kren hindai don ke ba dang sa teng hoi kumu MP no lo kata ki don ki wiki kam bat ki mat ki banang mi na ka por sa ka por ka bangi hap ba sim ka bangan ai pi hanga por ba ya gen ka speed corridor nang ni na kuati banya lingba nang tin na ribhoi sharu cha sar ipai ba ye ke jingot i doctor iki ila sim kya ya tu ba ila tho saka sarkar India ba ila sim ya kata ka jing ai jing mut ni but isariki ila shmi shakmat ya ka ban ye kren jing na ka banta gitu ki khon samla ki jongi ki biele kam menrung se kam sipai ki pun ki kam ki bangin le kai ka bangi don kam golong ba nia bangi mi khmat yo pai ba ngin long ki batrai sitom kata kali kathong nakaliang jong Royal People Party ngin nom long ki bachai tu nakabenta ka jing mentoi jong pai ba henry ngin troi sitom ya ka bang ngin pentikana bau pai ba unio e ka jing sekri ka ba bahana kinong mikmat kata kali ka jing kular ka jonga nganong ipi pai ba nganong kular banong dalalet mga kakaktin kasi ka arung bay aga kernet ka bapra bat ka jing gisya nganong ipi ka long ka bayalam bakla hilu banong balala let mga larung bay kata kaktin kasi ha kernet ka bapra nganong ipi ka di ka jing yalam bakla namar kani kadai ka kam ka balaslam bat kadon ka political party ka baong ba lada pijit UMP na ka party jongi lati kena bandrung ka kernet ka bapra hendengan ong ipi pai ba kene ka di ka jing sisya bagata ka party ka ba krem scam kumta haka jing sisya kala don UMP uba kala yo pan pa na do snap arajar arpau hadu minta kadang don UMP hang ti haraja sabha ngano ipi pai ba ban budin ya gi jing jong jela kamde tengah kamram jong UMP ha Lok Sabha kadai ka kamram ru ka jong UMP bangi pha sya raja sabha party sabha banwan sakhwat ale skiban natin alum sa ada sensar khara ka ba khoi ka ba suba ka sensar khara ka ban penting ba ki long din man din ki jongi kin yo ban yoma ya kata ka jing ka ku bergai ka ba poel menai ban tu iba ada nang jing sa na ban wan sa ka meeting hinrai dai na mar ba idon na ka jing sitom ka bali yo na du ban meet te im sinala su ban wan sa ka meeting hinrai ila pha ya kata ka jing ai ku play jongi syakri ki pai ba jong kan ke snong meriau ba ki snong ba marjan du kunjo ti dengar ra ki ti jongi ni pertap pra license lai ba ali kham chapo ali Hopra
Haupra. Sekarang telur. Nama Faraisyah Likwi beliau ya tengah jing pertapra kalau kamjam nama apa hang di bawah mifi bene West Castle sekali West Castle sebaru koi kabut kebai jantam kadai nama Faraisyah house nama arja aku sah kumjuru betangin ada tengah jing pertama jadi kebai jam ha ya kabun ansin ya kabun the People Party but itu non kerjaan jaga voice of People Party keleng saudong jaga beri neutral tu yang pertama yang saya siap Haupra! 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 Kublai Shibun, Kublai Shijang. Teruskan kita menang ai kublai. Naglam jungi sai senpat kum ke parti yang ai kublai yang pibaro. Piring itu Kita kan mengi negapor kita yang pertar ke sor ke jam jong prak berkujuru. Ai kublai kita snap aki samyo